ngin yakun bat IT lut ya ka ka bangidon pha khubor urang le kai ka club Al Ali Shaul Lionel Messi bat kumju sha ka club Inter Miami Hashua ka Al Ali kan yakun persya ya ka Inter Miami haka jingele kai ka beningkong jongka FIFA Club World Cup kuble ya pi ke parlok bistanat ban sengap ya ka khubor sport ha ka channel urang le kai jongka club Al Ali ulapen mi ya ka jingmaham ya Lionel Messi bat ya ki parlok jong haka club Inter Miami Hashua ka jinyakun haka FIFA Club World Cup kawan salong haka step jong kasni uble khasan tarik jong ta ubnai kine ki artli ki club kin sayo ban yale kai ningkong haka jings dang ya ka FIFA Club World Cup jong mata usnem arjar arpusan ka Inter Miami kala shajet kum ka host haka ne kalempung yale kai jong ka FIFA Club World Cup arja arsan hadin bakala job ya ka supporter shield haka samo yale kai jong usnem arja arpsau kadba ka Al Ali kalayo ban shibenta haka ne kalempung lengba ka jing job jong ka haka CAF Champions League ka jingpen khala ya ka group stage kabala long ha ubnai di sombar kalabu ya bro artli ki club haka group A haka bakin sayo ban yakun persya Hamadan kaban salong ha Hard Rock Stadium ha Miami Garden haka jingele kai ka banikong haka FIFA Club World Cup jong mata usnem arjar arposan hashua ka jingele kai ka banikong haka ne ka lempung jong ka FIFA Club World Cup jong usnem arja arfsan Hussein El Shahad ubedai urang le kai jong ka club Al Ali uloong bo Lionel Messi udai uwai na kirang lekai bat pitam maka percai handre ula berab baka kenhun jongu kan yale bat IT lut ban persyang ban pelim ya ka club Inter Miami susu une urang lekai ba ponam joka club Al Ali ulong Messi udai uwai na kirang lekai bat pitam maka percai ringkat bat Cristiano Ronaldo bat ban ya khun ya u tikna kan long ka ba omtang namar ka jingtbit jongu handre ru namar ka jingklan jonga club jongu baro kawai handre ngin ya khun bat IT lut baro ya ka ka bangidon nakam taban job ya ka ne ka jingle kai ka ba ka jingle kai ka ningkong haka FIFA Club World Cup jong tau snem arja arpsan kan long hapdeng ka club Al Ali ka ka club nari Egypt persya ya ka club Inter Miami ka ka club ka bele kai Major League Soccer ka ban salong haka step jong ka sni ublai kata haka kasan tarik jong tau ubnai haka por Sun Life Pro AM ka ban sayele kai hapo ka Hard Rock Stadium hanong ba Miami je parlok in sapai mano ba job hapdeng kini ki artli ki kenun kiban sa ile kai ningkong haka FIFA Club World Cup jong ta usnem arjar arposan je parlok jang kini ki kubo ngangai be plas ngautu ngin sa kendu hakoi pat ka video kuble shibun